Shubor nakaslem jong unong san hima. Usamla trimon sngobha nagashnong la nyong kse kabaha papo soyong usamla Morning Star Shabong haghandu trik jemang arja apusan ulaliban ujor Shamikalia Human Rights Commission ya BDO ke soyong namar uklam shimkia ya gejingkerpat kashnong bat VEC hakabede bagajing tray job card hashnong bar hikatuk ani gibriyo kibashim kabu ban pensange ya gejing pentre ya skim MGNREGS hapo kashnong la nyong kse menta la arsnam kanthi habakran shing la pathai khubor usamla Morning Star Shabong uletho bagani ke jingkhang ni kani ke scheme kadai bakidan ki katu kani ki breu ki bakhang bat kani ke jingkhang ban pentre ya kani ke job card kalong ke balakta iki nong shong shnong khamtam ya ki baduk ki bakerdu bat kani ru kadai na ke jingkhain sting palat UBDO ula ongru bana ka por shakapor ka shnong bat ka VEC kale kran bat UBDO ndrei shim kya ya ni ke jingkran bat ka sapanong ya ka office UBDO ban pensange ya ke jingtre kumta na kalyang uni usamla ula kerpat na Shamikalia Human Rights Commission bakan shimkia banai ai kat kum ki kendon an ya gitu ki bapenthut ya ki jimpentrei ya ka scheme MGNREGS mentaksi ni wan ban keduk ni po wan ban file complaint ni po Shamikalia Human Rights Commission habede ba ka jing don ki bru ki ba khang ban trejob kat po sang ban yuse kane ka jing khang ban trejob kat po sang ban yuse kelak ta sha hadu ta ya ki ba nong sang kham tam le ki beduk ba keduk ki ba im bala nak rekam trejob kat mentala don kuba asna mi ai nak liang kinong song celadu bentar jabkat hoi don kiba yo nak skim yeng kila ban yo nak to jabkat ndai ki babun hi kim la shu bentar jabkat ha ki asna mementa tau kalong ba ki don ki beri ki basim kabu ban petut ya ka hukum trejabkat ba sakwai pat gebeta kadai ba nak liang ke jim sting plat video ha bedai merekam hoi nak liang ke senong nak liang ka VEC laikan nak por laikan du video Henry nak liang video sama simkia lawan dengan benta bat pelong ya ka office video man persenge iki jitre kajing persenge jitre kalong siang bakta delta mar belai habang yong ba ya khang ya kajing bela kebut ba kebut ka direct kalong ba khang ya ka kata ya kajing jongki mar belai habaki view kenyo bela dai kin bam kata kalong ba habaki khang ya kajing bela kebut ba kata ya kajing jongki nak kata kadau kene kajing khang ya kajing bela kata ya long beri man breu kalong tanong rem ngiwat man file complaint mentah hang ne po Human Rights Commission pat ni kermen ru banang liang Human Rights Commission kan intervene long ne benta kenang bakito ki berhenti ban ya penuwit ban pentut ban khangi ni kita terjobkat kila ban penstom kun kinona akidon ki kato kan ne nang liang kinong song sonong ke ba wei naki u ba keteng u Philstar nong bri ba wei pat udai u divios lendo kine ki arngut ki biri bat kidon ba kato kan ngut ki ba penuwit habede ba kom terjobkat ko sonong jungi ki ba file complaint kani kide kibri kiba supran kam da kibri kudan hakbor lupsa kumba kibri kibadai po kahima hima soyong pon kam ni kibri tang nam taban pentut ya ka development po kasnang po taw pan pentut ya ka jingyo jingtoy po kasnang taw so pat ka bentang yu iban wat nakaliang kinong tre jong office soyong sini di block room kiju pendik nak por ya kinong song sonong nak por kinong song sonong kiju pun sangi ba kidon kita ki nong tre jong ka soyong sini di block baju pentut baju pendik pat don du kapor ka banang liang jongarung ngalafun personal yaki banglaong lada ki pendik nak por ihap ban file complaint persya yaki ru te nak takadaw nadu utak por hi ngi isu bakin don ki kidang ya pendik susu te nadu utak por hi ni benta bat kala sedang ban habede bagajing pendik nak liang kinong tre jong ka soyong sini block pat mentang ikal alhamdulillah nang liang urang ba senong nang tak kalia ka VEC ru kalian nang por video hendang i ba nang liang video umsim serius ni kakam kajing umsim serius video jaga ya kan kakam barkhang iki nong tre ya kajing tre job kat kala long pan kajing ai lat kajing ai kabu ya kitu kibri ki pentut ya kajing tre job kat hoi don kibriu ki bomdai ki nong tre job kat don ru ki bala serendar ya de ban tre job kat de nang tang da pentut ya kajing mentoi ke ba ki ba ki yo ndai kini kibriu ki sepat teman pentut ni kakam hi kadau kaba kine ki breu ki ju pentut kim ju granda ka basai kim ju clear ndai ka jing khang jong ki ong ba kim don ka jing stu jing bot ndai kita ka jing stu jing bot hi ladang ikan ya kita ka jing bom stu jing bot wat teng wat hasinong thau ne no ro menta bar kita pat ya ka jing ya kam bela ya ka bela ka kindong kamai ka jing ka direct ka jing hi nak liang office ka de besu tu hot kila bandon kita ka jing bom stu jing bot apa hasinong thau ne kino ki benta andai ban kata pat ban khang pat ya kajing tray bela kata kalong ba kajing khang bat kajing penduk ya hok kibreu bakala bakta dia kajing em halong ne kabentang so bakalong kay bom sunat pang ha nak liang video samla ayo no kadau
usupan sangat begam tos orang baik verbally syukran baik apa kajing lai kendu kajing jo tip jongi kajing lai kendu jongi video si barki nong kam sedang verbally orang ba yang mentah pasangai suang ada jutra anda hadu mentah 4 penteri ya tak jutra ini kidau ki ba kini ki beri ki ba penthut bankang yang terjobkat ki orang ba umdon dan setuju mod dek kita setuju mod ke ba nakal yang jongi dengan dia kajing tip apa yang mabelai marba ka su dai tang na ka daw tang na ka buit tang na ka daw ban penthut ya kajing trai ya kajing trai pok senang pok tau yang tak kajing tu ba hoi kam dai tang kam dai tang ne ka wai ba ki penthut ni beri ya ki dulu kan pera pok senang ka tau penthut tak ka daw lok ne ka beta ni sim serius ne kam ba ngim kwa ba ne ka kam kadang beteng dan semat ba diwan hang ne ban ujuan mataksi kenapa nak liang ka himara komisyon terdian oleh mata la purning star shabang budi nong sosnong hante pro kesnong lek se ada ta ka jing sha pendu ya kata ka skim sispasi mentala pelan arsenal mah ya kumwe ni nong sa jain ro ngalai dan rengkap lang buat ni samlah budi nong sosnong jo kata kesnong ba kunju bat nong sosnong membuat kena ka jing juar ni pokok megala human rights commission luar kena ka jing sha pendu ya kena ka skim sispasi tiap kena ka skim sispasi kena ka skim jong ka central government kapala ai ka garanti ban pidi kena bo wei pun wei nong sosnong hapo kari India di benua ya kata ka jing bela sispas ni hak sisnem bat kene ka jing le jong ka office jong video mah adin bang ngi sngo ba nong sosnong di hangtai hapo song like se kila pha ya ka jing ujor sa ka office jong video drai kene ka jing bum sinyo bat ka jing bum sim kya jong video ka ni ba ka dan ka clear of violation ya ka duties kum video ban pidi kena ba kene ka skim ka bala mangkerpang nam ta ki nong sosnong ken yo ban trei khamtam e mar ba ni suthua pa ka skim ka skim ka ba ka dei initiative jong central government namar ngitep kini skim ki trei kam skino ken bang hakipuar lada ka skim lada kini ki nong sosnong ki do no ban trei ka ta jing belah po sispa sngimo aga sisnam kalong jing do nong ka bakraw khamtam ki nong sosnong namar ba ki bobon ki nong rap kadan ka off season ya si ka off season ki la pa ban kovono ek ta ka jinglut jing sap jing ki mo ling baga jing mentai ke baki yo ban bala ling baga ni ka skim sispa sni bat kani ka jingle jong face video ka long ru ka violation ni ka fundamental right jong way pat way nong snong kumjuro ka long ka violation ni ka right to life but ka right to livelihood jong way pat way nong snong hate po snong like nong se bahak po so yong si di block untang ikentu ban nget scam ka human rights commission ni ba chairperson in shim kya mador lor kani ka jing jor jong ki nong snong hate po snong like nong se ban ni pet kai ka persenjam ka ba nakaling commission ka sile nong shikma Oi, kadang ka disadvantage mo, kadang ka limitation abang iba ka commission ka trekam. Kani ka pimpaw ka just ngodiaw mo. Hare kadang ro ki kikis ba nakaling ka commission kam dan authority ka hap. Boy ngilay kendu pa ki chairperson secretary jong ka commission dan buram mo hakim kisam di baldap kidan ki jujur ki ba nga nakaling ko way ni nung sayan ala pa kilong bakimdan ka authority day ka dan pa ki cases mo kum kani ka scheme sispasi kini ki bahap ka authority jong ka human rights commission kum kini ki case ka commission kala ban sim kam bat kala ban sim kya ban ai ta ka directive sa ki public servant ki budan kiti lanish kini ki individual ki budan kiti ban pentuat ya kata ka hok ka bagi pai ba kini benyo commission ka dan ka buat ndrai hakimi pan wi ki bentang sto ka dan ka limitation mo ya ka human ya ka commission but halor kani ka isngo ba let's say ka sopan maghalya but kumjur commission ka di ban streamline mo dengan rapat kumno kita ki mechanism ban klan mar batang tangi iba ka odo jong ka Meghalaya Human Rights Commission kam terikam lani ki ni iba ni syamru dala ki jong ki khmat ma dan ki officer ki bakim simkya abalami ko odo nani ndrai kim simkya bat kadi ka pen do nang ma namar ba ka purpose si ber objective jong ka Meghalaya Human Rights Commission kalong ba begitu gibri ki bumla banlik jeng ba ka kuat ma kani kade ka kuasi judicial body ka kuasi judicial body ka dan ro ka jo ka bor kum ka jukam terikam ka kuat rela da kalong hani kerkom kat ka pendu misi mi gibri nama kamtam ki gibri bum dan bor balik sakut bila si ki dan ki krimen banwan hangi hapo ka commission reda da kalong hani kerkom ka pedi ba kata ka hok jong gibri mah ban risk ka voice ko jong ki ban risk ka concern ko jong kanong limit no but kan sapoy ka puar ki gibri ki dum slur so bat ki num nur suro ba kan that nyoro ban mi sakmat hai dan kanu ka jing sa thambor ka hok long bring ban bri jong ki kumbala pisno du samla perning mah iya pisno lim bakan ni ka nilapan ka relief mah naka commission ba nakaliang ka commission ka ban issue ya kata directive so video ban sedang no mardor ya kata ka jung rekam ka skip sispasi yang te po kasong like se ban nilapan do ka relief ka second relief kalong bang idai ban
nakalian ke komisyon kada ban issue ke directive bade ban pinistam marduari kinu ki individual ni ki group ki badang nyai beteng bat ki badang temuru ban beteng ban pentut ya kata gajing pentreka mekanik skim sispasi hade po kasno like se